Hadin lai si bakalaja na layeng kata na du ka arpo terik na luar arjar husan kinong snong kilalap ya ka Metïap Jong kawei ka Samla luon badang kat sau Snem karta ka latip kerteng ka iwan penkemen nong siek na po ka snong Ksehkohlong nong Sdien West Kazil district. Ya ka Metïap Jong kate ka Samla lalap menta ka si ka arpulai terik na luar arjar arpulsan ha ka por kumba khat arbaji ai ki katu kat ni ki brio ki bla lek khetet ha ka wei ka chaka ka balong klau ka bla tip kum ka klau tang ta deu ka bhap apo ka snong Ksehkohlong kat kum gi thu ba yu ni sling do sodar snong Ksehkohlong lo ong balalap ya ka Metïap Jong kate Samla ka bla Sdien phasi ha wei tnat ding ka bla paji na yingsa jongka lara no ya ka Met Jong kate ka Samla sha civil hospital nong Sdien ban penlong i jingit nia bat ban pendep gi kendon ain badon kam ka jing toket jong ki pulet halo kani jingja kadang ya peteng ban lap ya ka daw jong ka jing sisa Habatin pej bahagi ki shap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shap plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.